akan ikan mas berkuit ni terwa nak mentai kini kicing temu nak mentai alien dari snow sea when long pokok bakia nak mentai join skora nong room ban yo jingkot nak kicing pang kanser jungi nak mentai siambor nong kar bat borok kibahi ngesem kam tam ban light nak kicing wit jingwa bat kicing sitam nong tak mensim berklat no jong I nita kurkalang bat nak bentar cat hai mensim jong I Juban Cliff kar bengar Irwai sang mas bukuit nomor lai spa lai pukentai lai spa lai pukentai Hakan yang mas berkuit idwai ro nak menta irison karmau ibarakhe ya kasih kha jing imenta kasih bau blai try kan rad undan rengkat bat I ba inang koi nang kia inang la malep ha hakaching im jing I ibaman la kasih rengkat bat kena kajing ker kajing tmo kiwe pat kajing tmo ba kiba kihmen kipara jing I kilabo halo kena kedwan kedupat I terwai ki hakmat jong belai bo yala ka jong kajing thmo halo kan ka duwan ka dupan ublei da ka jingit un snge un snap un kur khu kardo engi iwe pa iwe har teng kpa baru kon baru mensim bakhoi amen ka jingi jong try jingi Jesus Christ ka jingi ublei lamba ka jingi slok jong mensim bakhoi Kindon barbar rengkat bat pi ru kejing play ke banengkong ya sngiu mentak sngi bakumno Paulus bat Barnabas kila ong ikijius namar ba phim tre ban snap ya kaktin ki chong play ngin leit menta sha ki wei pat ki chai ben riu ngalak wai pi ba phinlong ke jing shai jong ka chai ben riu Kena balang ba jong pi
kiwe kin siyomat ya kaching penim handai namar ba phim tre namar bi kan tai ya ka kaching terwa kachinga ngan sai pat hakiwe ya ka ne kalat ka kabuk siar ngilang ba ka baptisma ba khud ngila kala long ki khun jong uble ngila yo ya kalat ban sakhi ya u ha ka jing im ga chingi let's say kum ki jiu hateng ngi don ya ka ne ka jing long ban kan tai ya ka ne ka jing e ka ba khra ka jong uble na ka banda chingi tungin pa ne ka jing e ka jing u knang bangin la ban ye sa bat u ha ka jing im jingi ka ba man la ka sngi bat lang ba jingi ai ba uble on pendan kam hok ya kasap ka phong ka bangi don ban sakhi u ha ka jing im jingi ka ba man la ka sngi ngin ngap jar shipor ngin khmi la ka jong ka man sim ngin kli halade hatung ala long na em ka jing shai na ka banta ki wei pat in pan maab no try na ka banta ki like ki let kham tam e na ka banta ki tuki khep jang ka ching im ka chingi ha ka ba ni kan tai balong ka ching shai na ka banta ki men ki para chingi nga phla how blay badan bor baro malale pop shibone da kaching berkhat bagi kitin da kikam pada kaching le kelet da kaching le pala chinga da kaching le pala chinga da kaching le pala pakrau e chinga nama kata karpat ya maria khoi kabaisa histi ya kengel bakrui khoi pada phi ko men ko para banduai na kabanta chinga how try blay chingi ublay badan bo baro unis neyingi badan dalama biki pop chingi unya lamingi syaka chingim bam chikut amen try can not go place neyagi try can not go place neyagi Jongin ya dawai Goblay meo bahagas ngi kraw paska meseng obha ban pentrekam hakaprothe yakabor pengkhia bakanja beneng tupen I yakajing sbon it hakabalang jongme knang bakajing rakhe kabahakane kaprothe kan penyo hangi yakajing im bam chikut daw try jing Jesu Christ kun jongme oba im bat basen syarengkat bat me haka jingalong ka way jong men simbakoy ublay jinom la jinom amen Kajung pulih nak hikam jung ki apostol. Hakasngi saban kababot. Lajan baro shis nanba kilaya lum lang ban sngap ya kakte nublay. Henry habak kiju kilayu iya kipat ba
kila dab daka jing pihun. Magkila keren percaya kata kabak nakren da Paulus. Mat kila keren banyak Henry Paulus bad Barnabas kila keren daka baslur kiong. Kalong kabadon kam yaka baya kakten ublay anyalap ningkong pi. Henry namar ba kila kendat no yaka na pi. Mapilan niya yula day kibom bet yaka jing im bom jukot. Hakmi nginlay no siya kijentil. Naba utray ula hukum yangi kumta uang. Ngalabur ya pi manlong kajing syai ya kijentil. Mapindu bra ya kajing penim. Syadu kabako jong kapertai. Haba kijentil kilayos ngew ya kane. Kilas ngebahabat kilayo ya royo kaktin ublay. Bat kitu kibalajit naka bentai kajing im bom jukot. Kilanget berkaktin utrai kelap riang keleng kata katan. Henry kiju kilakan shot jakikan tei riblay bakra batri madaki riu rang ba jong kata kanon ba bat kilap ke bat leben percaya Paulus bat Barnabas kilabeno yaki nakatan jongki Henry makipat kilakan teri upumpum naki kejar jongki percaya ki bat kilalecha Iconium bagi senran kiladab jaka jeng kemen bat da sem bekuin kakten jo ontrai Ngis yamu yaulay. Sam kendai kupra mabar nyaus pa prapunyo. Nyaus pa prapunyo. Why you try, writing right and my, ulegi kampela. Why you try, kajing why kabatem my, na putrai ulegi kampela. Digamon baksanti bakujomu, iwan lam ting bening jong uhangi. Why you try, why jing why temai, ulegi kampela. We u try, upen nalaga jing jong, upen pau laga okagi bendre. Dajing in bayai ne utrai uba, kagular gula ayu Israel. Why you try, why jing why temai, ulegi kampela. Debaroshi perteki layoi, ya kabor bapenim ublei jongi, ya risa dajing pen pertei baro, waya roya kedo ublei jongi. Why you try, why jing why temai, ulegi kampela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iti bau Kris marbak mi para kajing yap unam yapsu, kajing yap kam don borshu halor jongu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai undon ringkat bat pi.
ke jing ple na gospel bakhoy kat kum uyanis ha kata kapor ujisu loong halaki sendan lada pila itu yanga pinjin la itu yakpa jengaro nadu menta pitu yanga bat pilai i ya o philip ula ang ho ko try to pin i se hangi yakpa tang kata ngidon kam ujisu la ang ho kata ngaladon rengkat bat pi Henry pimpat itu yanga mo philip utau bali i yanga ulai i yakpa je balai kin pi ong hapen i hangi yakpa hato phim nge bangalong hakpa badbau kpa ulong hanga yekitin ki banga kren hapi ngam kren nala dehi handoi kpa we sa hanga ule ikikam jungu tonge yenga bangalong hakpa badbau kpa ulong hanga lane tonge yenga nak benta kikam bangale shisha ngong hapi utau bangi hanga uru ule ikikam bangale ban ule ikikam bakham kraw banyakine namarba ngaleit syakpa kadi ka pipan hakerting jenga ngale ya kata ba andup pendon buram yakpa haukun lada pipan e hakerting jenga ngale ya kata the gospel jong try Berjingero ya meg Chris Kohmen ko parab i how Jesus Christ menin ka gospel ngilios ngeo bakuno Jesu ang ngalong kalenti ka jingsisya bat ke jingim ban menjagas ngi upen kan mau ngi ya kata ka jingya dei ka bajanai ka baudon badu kpa bar ke ka baude ka de namar baudon kata ka jingit ka bakrau ya ukpa menta ngin keli halade ka ne ka jingkeli hato ngila syo jingit ne em bat ujisu bat ka ktin ka jungo hato ngila syo jingit ne em bat ujisu bat ka ktin ka jungo ngatip ladang i ya noino ngi kloy banle kano kam nak banta jungi wat khat ar beje men step bro wat habang le thia ha ladang yo sngew ya kasur ka jengki ngin ki na ka jingtia banle ya kata ka kam na ka banta jungi namar ble ngadon ka jingi na ka banta jungi la pikli yo samla na ka samla hadukan no pi jala ijong ba i in song nga kloy banle kano kam na ka banta jungi habang i ya noino kata kamot nga le bahaya ki ngayle kat bala ban pen sngub ha yak e ka bagi kwa na nangi dina kata kada kulli la de hato ngala syo jing i nem bad ujisu bad ka ktin ga jingu ha ka jing im jinga kumukrisan ujisu loang walada phimitu yakpa le yak e ka bangala le upili loang happen i hangi yauk pa tangka tangal adon kam uji suong ya ka bangale ke ka bangale ngalayo na ok pa nga iju bat ngalale ya kata lada pilai i nga pilai i ok pa bat menta ba pilai i ka bangale lada pi i nga le khampa shu ha ka jing im ka jong pi le khampa shu ha ka jing im ka jong pi i hak sti jon jakob wong ka jinge klem ka kam kalong ka bayap ka jinge klem ka kam kalong ka bayap kampat biang ban ong o banga i yaw jisu banga i ya ka ktin ka jung hunrei ngim ju le ba ka jing im ka jing ngim ju poi
she ke jing ye seng ngim ju ye shimenta ha ke jing ha ki kam jang ka balang ngim no senyang ya ka balang kata kamot kata katin ka bami na kashinto jingi kam long shisha ka ba janai namau jisuang ladapi i jenga pide ban le bha pide man le kam bha shu shu ban ya ka ba menta ni haban kelile de ke ka banga don kam ban le ke ka banga don kam ban le uji suang kano ka bapipan ha kerteng jenga ngan sapen urlong ika ladang yempat syo jingi ba jisu ladang yempat syo jingi ba ketin ke jengu tungin pan ya ka jingi ke jengu tungin pan ya ka jingi ke jengu ba ha kerteng ke jengu ha ka jingi ke jengu ngin sala ngin senang la ban le bha shishu ha ka jing im jingi ka ba man la kasngi hagi kam jong ki apostol ngi ba kumno Petrus bat ki wepat kila le ban yalap ha kerteng jong jisu ubad ko ulape yo Petrus da ka bakmi lenti bon sayo Petrus ong kumno ngam don ksiar ngam don ban ip hanre ha kerteng jong jisu pin sayo ya ka jingkoi ha kerteng jong jisu pin sayo ya ka jingkoi kat nosin ha ka sisngi ngi khot ya kerteng jong jisu kanosin ha kasisngi habang ya kendo ya kecingge ngi khot ya kerteng jong jisu kanosin haba ngi wan ke jing stom ke jing sipa ke jinge ngi khot ya kerteng jong jisu mentau la angi ya ta ka jingkular ba ha kano ka por haba pikot ya kerteng jenga ngan sale ya ka ha kana ka mas bekut tungin pan ya ka jinge ke jong ka banangkong bangan syo jing it bado bat ya ka ketin ga chuo bahabang i o ngade banle ha ka jing im ga jenga banle bhai ki we ban pendep ya kamram kristan ga jenga ka bala benshet da ka balang ka balai habadon ga jinge habang kwa banle ya kana ka ba khot ya kerteng ka nam ga jengo un sa kurku kardo angi un sa penurlong ya ke ka bangi kwa na ka benta jinge wat ai ba kan ka lat ka bau jisula ai na ka benta jingi en shimno ya ka nangi kumbau Paulus ba Barnabas ki ong number ba pimtre balong ka jingshai balong ka jingpenim na ka benta ki we kan ka deity ka responsibility en shimno na pi but en ai ha ki we pat wat ai ba kan ka long na ka benta jingi i we bai we ai bau jisu ubang sa pidiang ha kan ka eucharist ba khoi un kar khu kar do ingi un angi ya kata ka jing ka badan kam ban sho jing i baru jisu ha ka jing im jingi ka ba man la kasngi en yero yo jisu kris sngub hayeng ngangej try to simakut yabalakana Marias Tesi Shabin Pontus Pilatus Sarap Nayu Yabaltebu Yashikaya Sibai Shagba Im Bayap Angin Hong Simakut Alan Katolik Harji Slok Kerkut Cima Kepop Cipat Kedot Harji Bam Cikut Amen. Lai Spak Prakuwe Neka jingkarwa penyanyi ku try kata bagi dokendra bisa ramah tiknya jong betai tiknya jong gi jing im jong betai
Tuduai ko men ko para baka nega jingkinya jenga ba jangpi kalong ko ba pediang hun hakamat ublay ko pa badan bor baro. Try playing to Kiana Tijopi, not a time in Europe, Rom, Christine Jumbo, the Jim Toying, even the Malam, who Jumbo are away. Dus ngau sen ban pen khut yakin nega jing ai ko try karpat badaka bam pediang ya kecing terwa jong kecing kia bakanja mensim tepenjanai yangi balong kecing terwa bam cikut hame ngipan ya kane dau Chris utrai jengi Amen. utrai undan rengkan bat ping bat pilu token tu yalaki donun yaki shall try dongin ai ngu yau try kan radu blay jongi ka shang hong bat kade da shisha galang basyang hak bat kade kade ti jingi ba ke jing pani miangi haki por baro baniro me ku konra handai kham tam ha kane ka po baniro pendom brom shishu ya me nabaya kristu kulang bro paska jangi laknya jupe bantuwa halade nak banta jingi badu yanda yangi dak baya yesai nak banta jingi hak ma jengme ulong jingi au bemyap shu ukulang bro belasya penyap sin uba im junom namar kata habaladap mia dak jingkemen paska kapote bara ko wegerisa dak jingya ro ya me kibob neng ro bakiken honangel kirwai lang jingwai lang jeng buram jengme bar kipen bena klem sange could try could blank in by neng bak protect ida da kamuram jangme Hosanna Shatram, why Hosanna Clem good, why Hosanna you play children, Royal Tabawan, Aga Kerteng would try, never protect it up. Nakamuram jangme Hosanna Shatram Why Hosanna Clem good Why Hosanna you play children Dashisha malong bakuk atrai kathame jang kaching kui baro namar kata ngikarpad eme tu pengkut penkentang ini kaching terwa chingi dakba pha yo men sim jang me kum je halo chingki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jang utrai chingi uji sukris hakapo baladino yu badala ka mons ngobha ulap diang ya kajing sya shitom ula shim yokpo badak baay ngu yame ula kedia yu balaay na kisenran uang to shim batubam nakane pibaro nama kane kalong kamet jenga ya kaba NIT na kabenta jangpi Hagaju kerukom endala la yabam ula shim ya khuri badaka baangu biang yame
ula ay ka halaki senran uang. To shim bato di nakane pibaro. Nama kane kalong ka kuri jong ka snam jenga. Jong ka jutang bat hamay bat bam jikut. Ya kaban penmi nakabenta jong pi bat nakabenta kibabon. Nakabenta ka jingmap ya kipop. Tole ya kane ban kan mau ya nga. Ka jing maya jong ka jing sin bangi bam yu ne ukmu bangi de nakane kakuri ibet bna ka jing yam jong me ko try tada du ben wa namar kata ngi ke bapan mentai ka cingya pa ka cingmi pa cingu ngi trua me ko try ku chang ka cingim badia khuri chang ka cing pendim ngi dai ngu ai dem nama mala nyeu ngi ke babit banjing hakmat chang me bat ban shakriya me da ka bas ngoring ngi karpa de me bangi ke baya benta hakamet pa ka snamu kris ngi long ke bala penetli ka we da umen sim bakhoi तो कन्मा को ट्राया कबलांग जंगमे कबलांग फ्रियांग खससले के परते बद पंचना या कहा का जिंगीद रिंगा बद उ फ्रांसिस सुपा बाकु जंगी उ बिलबद मावेन उ बिशप जंगी बद बरो किलिंग दो तो कन्मा लमरु या कि हिनमन की पारा शनरांग बकंदे कि बाला योथ या दा कबकरमन या का जिमी पाद बद या बरो की बाला क्लात नो हा का जिंग स्ने जंगमे तो ब्रियांग या के शाका जिंग शाका कमत जंग में तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बारिंगा बका मरिया ते सोटी बाकुद कगमी जंग ब्ले उ जोसेफ बाकुद उकोरिन जंगा के अपस्तोल बाकुद बद बरो किरिंग कुद कि बाला पेंग्स में बा यमे पतंग ला पतंग निन लोक की बदबान या बिंदा लम हाका जिंग बमजुकुद बदबांगिन यरो बदबंदोन बरोम यामे दाउ खुन जंग में ओ जीसस क्रिस्ट da ulam baru badhau kalong hameu blek pa badan bon haga jingalang ko we jung men sim bakuy barok buram baka jingyaro Jiu nam la jiu nam. Amen. Kumbala hukum ingi da onong penim, pat kumbala hikai ngi da kaktin belai ngi nod ban ong. Kukpa jengi. Ting jong me, wan ge hima jong me, kalong kamon jong me, hak neu kumba hapeneng. Juai ngi menta ka jengbam jingi ka bahala kasngi, batama bingi kerengkang jengi. Kumba ngi ro ima ki bales ni wengi, padwat elam ngi sya ka jeng penshoy, rai tu pelai ngi na ka kasniu. Jo pelai ngi karpar ko try na ka jeng sniu baro, haka jeng sbon jong me to ai jeng suk jeng san haki sngi jongi. Kenang beraka jingirak ka jing isne jong me ngilai barbo na kapop bangin yo jingada na jing jenjar baro kat bangin dang ap kmilenti ya ka jingkermen bakhut ba ka jingwan pa jong nong pendim jengi o Jesus Christ ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bo ka puram jinam la jinam ko try Jesus Christ me bal ong hak apostol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jenga nga I happy wat pe ekipop kisang jengi hanreya ka chinge jang ka balang jang me badha ka jing subun jang me to ai ka ya ka jing suk ba ka jing yatli ka we kat kum ka mon jang me ma me ba im ba basan shar junam la junam Amen. ka jing suk utrai
kandan barbor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Tengin terwai kada kacing suk iwe hai iwe pat. Hakmi ukulang brod jong blay. Hakmi ubakit no ikipop jong pertei. Suk mangi baro kibala syakot syakane kejing kawai jong ukulang brod. Gam syong hok bamendrung po kaying jinga. Henry syong tanak din bak mensim jinga kan sekia hi.
Jungin ay ngu yo Jisu. Balawan hapwa ka denot ka mensim ka jungi. Hakajing long rit ka jungu. Hakajing seo long rit ka jungu lawan. Ulap sangi dakamet bakasnam ka jungu. Manjaka sngi yo Jisu khot ngi. Bangin syo jingit bat u bat ka ketin ka jungu. Ula ay hangi ya ka jingkular. Bakat kebapipan hakarteng jenga ngan sapen orlong ya ka. Hadukat no Jisu la i jengi. Ungkwa ban ino kun swet jengi. Ungkwa ngi bangin kuslai halaka jang kepop kisang. Ungkwa ngi bangin du jingkermen haka jing e kibang ya kendu haka jing im ke jengi. Uang khot yenga ngan sesngap ya pi. Koh men kepara. Kedai kenta kabakar pang tam. Khot ya kerteng ke nam ke jeng Jisu. Haka donot ke jeng pi. Haka ying ke sem ke jeng pi bon pen kentang ika. Bon ker khu ker do ika. Khot ya kerteng ke nam ke jengu. Haka men ki para jengi. Ki bapang ki basdom. Khot ya kerteng ke nam ke jengu. Haka tu ki parlok ke jengi ki bala jingai no o. Ki bala sakmah. Ki bala du jingkermen. Haka jing im ke jengki. Dungin khot ikerteng ke nam ke jengu. Haka jing jajar ke jeng ke mensim ke jeng pi. Ay ladi o Jisu bon kren. Ya tu ho ya ke e ke bapi shem. Ya tu ho ya kata ke jing kemen ke bapi ya kendo. Ya tu ho ya kata ke jing kuslai ke jeng pi. Buat omne rain. Buat sengau diau. Jisu uram kentai jengi. Unom penrem jengi. Wala dangi don kita kecing bakla kecing dona. Hanrei un sengap jengi. Khot ya kerteng kenam kecengo. Kumbau la kular. Un sapen urlong ika. Hakajing im kecengi. Ko Jisu wi hakane klimat. Nyai ti kencang ngelade hame. Rengkat baka cingim ke cingi. Rengkat bat kaying ke sem ke cingi. Ngiwana khma jeng me kum kita kinang pop. Hanre ngitip skem ba me i jengi. Wat ai bangi long kum ki pai chi ki bakan tai me. Hanre ai ngi kata kalat balong ke jing shai na ka benta jeng ki we. Haying sem bat hakilok ki jor. Ahengay ka jing shlor. Ahengay ka taka jing yay ne. Pad ahengero ya ka taka jing yay ka baskem. Dongin ya duway. Ngilayo pediang ya kejin ai jang kejing maya bakentang. Bangi kerpar rit ku try. Bagita ya ke bau kun jang me ulah hukum ingi. Banle ban kan mau yu. Kinyarap ingi ban roy ha kejing it. The ya kejing e kejing kerku ku jang me. Halo gani ki men ki para ki babu ya kejing duwai kejing kerpat kejing ki. Baru ya irisan karmau ibarat ke ya kasni kajing i menta kasni. Ni pan ya kane dau Kris utrai jengi. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Ringga batiru. Uble badan bor baro. Unker ku kerdoi pi. Ukpa ukun baru mensim bakuj. Amen. Kilisuk it bat syakri utrai da kajing im jong pi. Iso ya. Bar kendai pusat. Kendai pusat. Hallelujah.
En jag har Jesus Kristus,